Khubor nakaslem jong unong san Hima. Kalong shisha ka khubor ka bas ngautanat bantip baga Federation International Football Association ka badai ka bor penyat ya ka jile kai football jong kiri ka perthai ka FIFA World Cup kala ai Khublei kerpang ya ka Shillong Namar ka Jingmih ki Paidbah bandit bet football ha ka por ba ya kai ka Argentina bat Egypt ka belalong ha ka hanyo tarik mentau benai belapin kre ha Chief Minister Football Fan Pang ka balashna haja ka yeng kali ha puluh kani ka jing ai Khublei ka dei haba ka FIFA kala thap ya ka durki ha Instagram jong ka FIFA ka balapen I haba ring de drone ban yu I ki Paidbah bakila shot comment ha bele kai ka Argentina bat Egypt ha ka jing thok bala thap da ka FIFA kala ai Khublei ka Shillong Namar ka jing itanat ya ka jing pen I ya ka jing ya ka jing le kai ban wanra ya ka bor jong ka jing atli Namar ka FIFA World Cup ka dei ka jing le kai ka ba he tam ha ka perthei ka ba wanra ya ka jing jan ni ki jat ben rio ba pher ha ka perthei haba ka FIFA kadang pelat tang kumba shikanta ya kani ka durki hendai ki bapet ki lapoi saulak 10,000 ngut ha Instagram bat pelat laipu 1000 ngut ki ba like bat handle spa laipu pra ki ba comment kumban shupin kan mau ki Paidbah ki ba lapoi Madan pulo kilong lai 1000 ngut hendai ki ba khambun ki dei ki ba kershan yu Messi Namar la ithu ba ki ba bun ki la perta ya ka kerteng Messi bat haba ka Argentina kala job ki Paidbah ki la shot comment daga jing ai Khublei ka FIFA ya ka Shillong kani kan long shibanta ba omtang ha India hendai ha ka perthei baro ka wei kan ithu ba ka Shillong kan dei ka wei ka jaka ba ki Paidbah ki e de ka chile kai football